Hato pitem, kat kum ke Interpol, la shem baladon R.1 million ki jingsha thombor ya ka longreng yang ki khna ha India, but prapo persen na ki kide ki kenthai ki bahapo ka khat sausnem. Day na kani kadaw, bakalong ka bakongsan, panhikay ya ki khna, kumno bakin nong singan habaki pendonkam ya ka internet. Minta kasi nga kwa aban pasat kaptukat ni ki kendon jihikay ki bangi khot ka smart rules. Pila aban panhikay ya ki hinmen, ki para jong pi, but yano ki bapendonkam ya ka core internet. Smart, kamut, S, stay safe, kamut banlong singan. Waju ay ya ki kerteng, ka jakasa, ka kerteng school, ki dur, ki videos, lani u phone number jong pi, sya ki brew ki ba phim itho, ki ba pi ya kendo link ba ka core internet. M, don't meet up. Kamut, what ya kendo? Day ban ya kendo markmat ya ki brew ki ba pi ya kendo link ba ka core internet. Lada pi thmu ban ya kendo ru, pi day ban tuat jingmut shwa na ki brew ki bala he ki ba pi sanya. A, accepting files. Kamut ban pediang ya kino ki files. Long ki ba husiar ban pediang ya kino ki files ki bala bandai ki dur lani ki message. Kani kala ban kata ya ka phone lani ka computer ka ba phi pendonkam. R, kabamun reliable. Kamut pasanya dei baro ki bangi yoi ha ka internet ki long ki badai. Dei ban pej bat pikir bha what habangi sngo bakalong ka badai. T, tell someone. Yatho ya ki ba phi sanya lada ki brio ki ba phi ya kendo link ba ka core internet ki penwet pen kuslai pen septing ya phi day ban yatho no marmar sha ki brio ki ba phi sanya. Kini ki kendon kilong ki balingkot henrei ki bodon kambha. Kini ki kendon kila ban yada bat yarap bingi ban lat na kijing e. Sam bat hikai lem ya kani sha ki khon jong phi ki himmen ki para jong phi minta khnang bakila ban lat na kinu ki jingma. Da kini mi kwa aru bantem ki ei pat ki wei ki jing hikai ba phi hikai ya ki khon jong phi haba ki pendonkam ya ka core internet. Pha ya ki comment sapo. Kublai sibun.